Na ka liang jo Presiden jo ri Amerika Donald Trump ula ongba. Ka ri Nigeria kala syukor ya ka ri Amerika ha ki benai ki beladap. Namar ba ka ri Amerika kala kren sai ba ka kwa ban bu ya ki por sipai ki jo ka hapo jo ka te ka ri. Hanrei ne ka liang jo Presiden jo ri Nigeria ula kren sai ha ki lat patai ko bor ban ongba. Kam syam la don satya ka tai ka jing shat hombor jo ki Kristan lani ki nu ki rit pat hapo jo ka te ka ri han Nigeria. Hanrei ka ei ka bela jamanta kala penkendit omsu tangi ke ri Amerika hanrei ya ke pertai situlup ki dei ki ei kita ki kinhun sengking etiar ke badan hapo jong ri Nigeria ya ke ri Amerika kamla ban le ei ya ki hangno phimod ban patri nakakti jong ri Amerika balai phikta ya ki Kristan ki badan hapo jong te ke ri han Nigeria haba phikta ya ki Kristan ki badan haganu ku ri jong pertai kalong kumba phikta ya ka donut jong ri Amerika penpau Donald Trump hadin juga jing bitar ke jong halor juga jing sya hirtma jong ki Kristan hapo jong te ri kat hadu ba kila rabor ki Kristan kila penyap ya ki Kristan bat khamtam kila rabor ya ki kena school gentai jong ki ar phosan teli ki school bat ya palat ar spa tam ye ki kena kane ke jingle jong te ke kenhun sengking etiar kala pelong ya ri Amerika menta ban bu yu dak jingkeli ba kraw ha ya u bola amet tinabu u balongru u president jong ri Nigeria kumta ke ne ke jingbitar jong ri Amerika ya ke ri Nigeria kansa wanra ka jingma ga kraw namar ba ka ri Amerika menta kala penbet penbiang syat kumno ban pha sipai no hapo jong ke te ri badai tat hadu ba ki sipai jong ri Amerika ken yo ban yu kjat hapo jong ke te ri han Nigeria badai ru hangta ken sala ru ban weng yik bun ba ki jing e ya ga ki Kristan gilamat hapo jong ke te ri han Nigeria kari Nigeria kadan West Africa hagaba kiladon artli ki jingsha hirtma kata ningkong kade ha kasngi ningkong hagaba ar phosan tli ki school jong ki khna kanthai kila sha rabor palat ar spangut ki khna ki badon hangta dagba kila letsei be napo joki school ki jongki nangta ke jing hirtma ga ba ar ka dei ha ka sngi ka ba ar dagba kila hirtma ya ga wei ke jingmane lingba ka jing set kuli pathar katba ki Kristan hapo juga tei ke jingmane kidang penlong ya ka jing ya sang dwai ke jongki kila ra bor yu wei pastor bat ya ki Kristan katba kidang penlong ya ka jing dwai hapo jongga tei ke jingmane ar ngut ki bru kila koloniap ha ka jing syak siat katba kidang penlong ya ka jing dwai kane ke jing hirtma kalalong kum bala penya khlap no ya gata ka jing shakri blai ke jungki ka deiru ka weni ki jing sha hirtma ka shir khai bha ka ri Nigeria ka don ki spa tali ki jing sha rabor bat ki jing sha penyap tang hapo jong ure usnam ka dei ka jing jia ha ga ba ki babon ki jala hapo jong ka tei ka ri Nigeria ki la mat ye kane ka ri Nigeria ka don hapdeng jong ki jing pahara ki bajur bha na ka ka jing sngan jong ka wat la ka taru kidang mi sibun ki jing sha thombor kat thadu ba kila pau sya ka perthairu naga jingjur bha jong ka jingsha thombor hapo jong ka teigri kani ka jingjia menta ka dei kat ba ki penlong ye ka jesang ki bru ki de dwai ki de yarwai hangta ha ka jinglong ka ba jai ha ka ta ka janmit jong ka si bar hapo jong ka wei ka nong ba ka brit jong ka jala gwarin kam samla don ka nu hanrei kila le kumba ka julong khlam ka nu ka jingmaham hanrei layo snow penban kendit ya ke jingsawa jam ju ke jingsawa jongki ktang suloi ki ba khlam sange ha kata ga por dei ha ga kum kani ga por om don weru ubala ban khi hangta kata kare ke khlipmat ka bala pen kendit bat ka bom la satia ban ngai wat hapdeng jongkiru hadin kata ga jingsep ting glas dang hapdeng jongki ki bru glas dang bari khniat ban rung sapo jong ga ying mane kila dam sapo jongki ban shong gi jongki kila dam sapo kat sabalap kat sabasham kila i sadin yigi e baro ki badan hangta bat ha kata ga jingjia ki ne ki bru ki bla ra suloi kila rung sapo jong ga ni ga ying mane hadin kata ki polis kila poi hapo jong ga ni ka nongba kila lap ye sibun ki jingjulor hapo jongga tei ga jaka hagaba arngut ki bru kila yap hasyan bat sibun ki wepat kentup ye wei pastor kila sha rabor kata ka jingsha thombor hapo jongga ni ka jingmani kala jia tang hagi khendiat minute hanrai ka jingpen kendet kala pensa pryang sabar jongga ni ka jingmani
kabadan hapo jong kani ka nongba kabarit jong kani ka jela gwarin namar jo kani ka jingjia ka basnusi kala sa priang ru habaro ka wei ka ri Nigeria bat kumjuru sha ka perthai Shisngi hadin kani kiladan hadu kumba ar posan teli ki school jongi khanna school kanthai kibla shara bor hapo jong ka jala kebi palat ar spa nguti khanna kibadan hangta haga ki bruk bala king atir bha kila kiu ki kenro jong kini ki school haga por sitang sania menmit haga ba vice principal ula shakhang khrdap na hapo jong ka ying ka jong u la ra bor ki khna school kan thai shapo jong ka wei ka khlau ka wei ki khna kan thai kala yo ban like phat hanrei ki wei pat ki dangja ngai hadu menta kini ki artli ki jingsha thombor kila pensawa jam shaki ri jo ka perthai bagari Nigeria galamat sibun ki jingsha ra bor katkum ka report la ongba kiladan hadu kumba praspa san pho nyungut ei kibala syara bor tang haka sikang jong unusnam ar hajar arusan la ra bor ki khna nagi school ki jaka maneblei dag ba kila luteru ye ki babun ki ying jingdwai hapo jong tei kri ki long ying long sam jong ki babun ki jala ki im hapdeng jong ka jing shap ting ba crown namar ka jing jale palat jong ki jing sha thombor bat ka jing sha ra bor ki khna school kan thai hapo jong ka ne kri han Nigeria kumban ong no hangni ka long ba ka ri Nigeria ka don sibon teli ki jing ye ka je hapo jong ka tei kri ha ki babun ki jaka ka phar jong ka ri Nigeria ki kenduru ye ki jing sha berngam ki phar ha ki benta chatai jo ri Nigeria ka jing sha berngam lingba ka jing yare persha jong ki jihad sha ki benta jong ka chatai la mengi jong ka ri ka don sa ko wipat ka kenhun runar ka bala buri ilade hatrai jo ki klau ki berban na ka benta banle iki kampentrim hapo jong ka chatai la mengi jong ka teiri hapdeng jo ka ri ka don ka jing phar jimut hapdeng jong ki nong aplang brot bat ki nong ri jingri ki don halaki jong ki jing ka je hapo jong ka negri Kidon ru lagi jong ki jing thmu ku jong ki kini ki jing e klame ka wei hadin jong go wipan bat ha ka bakadu ka dei ka jing do jong ki mensim bru ki ba corridor hapo jong te guri ki babun ki long ying long sam kila haban kun ria jakana bat ki lat a jiada hapo jong ka te guri ru kidon hapdeng jong ka jing e ka ba kraw ha kane ka jing mi jong ka jing ka je ka ba kraw hapo jong ka te guri kala kring ka jing mo chupur khan wat sabar jong guri ru Hagabau Presiden Jokowi Amerika Donald Trump ula kena ba kane ka jingle joki Muslim kila penyap lusmon ye ki babon ba ki Kristen ki badon hapo jonggate gari ula ong ban pha ye ki bor sipai hapo jonggate gari hanrei nagalyang joko sarkar Nigeria kala kentai ye kane bad kala ong ba kam semla don kanu kata ka jingsha thombor joki Kristen hapo jonggate gari hagiri ki bnai ki baladam ki khubor ki babnya kali thuba ki bala shak ta hangni ki dei baro ar kata ki Kristen bat ki Muslim hanrai ki jingin tho ki yaiptang hagba ka United Nation lingba u ambassador jo ri America u Mike Ward ula ongba ki jingmani ki sha herthma ki lingdo nyam ki sha priap ka Nicki Minaj ru kala ong kumju ka sarkar Nigeria kala hab ban jubab ye kani u President Bola Tinubu ula hab ban petsange ye ka jingle sabari ka jungu bat ula khatu ye ka jelang ka bakurki bat ula haban bu ye ki bor sipai hagi katu ka ki jaga ka jurba ki jingi ka ja hanrai kani ka jingsha thombor klami bun ki jingli hatu ka dei ka ri Nigeria ka ba kamla asatia ban te lakam kat haduba kala wanra ye ka kum kani ka jingi ka ja ka ba kham snu shushu kumban supin ken mau hangne ka longba ki Kristen ba ki Muslim hapo jong ka tei ka ri Nigeria kilong markaju ka mot ba ka jingbun pa ju ki Kristen ba ki Muslim hapo jong ka ri ka long mar sau phonru person ai hadin jo ki jing shara bor ju ki khna school kan thai ha ki ken hon runar hapo jong ka tei ka ri Nigeria menta ka ri America kale kran ye ka mang tengka ka ba kerpang hapo jong ka ri America ban pha ye ka ken hun sipai hapo jong ka tei ka ri Nigeria na ka ta ka jing sngan jong ki Kristen hapo jong ka tei ka ri ban pendu pendam sisendon ya ki ken hun leno Boko Haram hapo jong ka tei ka ri Nigeria namar ka jingdon jong ki kadai ka bu jingma wat ye ka tei ka ri Nigeria ru kane ka long katkum ka jingkran ju President jo ri America u Donald Trump hagilat pathai khubor khublai sibun tat hadu bi kandu hag weipat ka video